Nga kren ïa ka Meghalaya, kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei mynta. Kiba majority, kiba bun ki briew ngi don ha ka lynti ban shim ïa u namar jong u Radkhlal mynta. Ngi don on the way ban shim ïa ka namar jong u Radkhlal. Don bun bah ki briew kiba u Soitan u la dep ïoh lypa. Phi tip mynne mynmiet, wan kawei ka mrad ha kaba thiah, ba thiah. Ka her. Ynda ïoh kjat ha madan, ka kylla ka dur u briew. U ong ne nga, u ong me tip. Ha ka pyrthei baroh kawei nga la dep ïoh lut ïa ki briew, ki dei ki jong nga. Ha Meghalaya lei nai kren. Shane ne ba dang khal dur ni ba. Shane lei ba dep ïoh ba. Nga ïa kren ïa ka jingshisha. Majority ki briew mynta kiba bun ki la dep don lypa ha ka kti ka jong u Soitan. Sngi ba khadduh, ka pisa, ka jingsarong, ka jingkwah burom, kane kan pynkynriah ïa phi na ka burom ka jong U Blei. Ka pressure kan jur. Ki ksuid na kylleng ka pyrthei mynta ki don hapdeng ka mission, hapdeng ka jingtreikam. 45 kynta mynta ki briew ki don por ban peit mobile, hynrei kim don por ban rung ha ka jingduwai bad ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw u Apostol Paul u la ong, ki sngi kiba khadduh ngi hap long ki briew kiba dap da u Mynsiem, hap ïaid da u Mynsiem jong U Blei. Namar ki sngi kiba khadduh, lada ka jingïadei jong phi bad U Blei kam don, ka ksuid kan theh ïa ka jingim ka jong phi, ka ïoh jaka, kan kyrwek ïa phi ban biang. Prophet Isaiah u ong, ki sngi kiba khadduh, ka jingdum kan sa wan ban tap ïa ka khyndew. Bad dei tang ki briew kiba ïaid shisha ha U Trai kan wan ka jingshai ka jong U Trai. Te ka daw ki sngi kiba khadduh nang ban guard ïa ka dohnud jong phi. Protect ïa ka shkor, protect ïa ki khmat, protect ïa ka mind, protect ïa ki dkhot met jong phi. Khnang ba u Soitan un ym ïoh jaka. Ka Baibl ka ong, u Apostol Paul u ong, wat ai jaka ïa u Soitan. Lada u ksuid u nang ïoh jaka ha u Petros ban rung, phi dang dei kiei, un ym ïoh ïa phi. Lada u Petros u ong, nga dei Jisu, ngan bud bad ïa me, da ïap ruh dep, hap khlieh madan ruh dep, ka ktien pat kut ka kam la len. Phi dang dei kiei ba u ong, ban ong ba u ksuid un ym ïoh shuh ïa nga, em. Lada ha u Jisu non stop ka ksuid ka wan ban pressure, ban pyndeny ïa ka jingngeit, katno tam ïa nga bad ïa phi. Phin ym mad ïa ka jingpyndap jong u Mynsiem Bakhuid. Lada ngi nang khie thiah 8 baje, 9 baje, 10 baje, nai expect phin mad ïa ka jingpyndap Mynsiem Bakhuid. Ngan ong ha kawei ka ktien, nai expect a rapture. Sngap ngan ïathuh ïa phi, ki la ïalap, la long too much. Ngi ïalap, ngi baroh ngin ïoh rapture. Tangba lada ngi i ki briew kim wan shuh ha jingshakri, kim khie step sha mynnoi, ngi kynmaw, ngi sngap ja, kim kren ei. Namar ïa lade ruh ki sngi. Sngap noh ïa phi. Kat jin da khie thiah ma phi, ka ksuid kan lute lut ïa u bym pdiang na phi, bad khot ym don ei shuh. Sa shisien ngan ong biang. Katba da khie thiah ma phi, katba da duwai ma phi lano, katba da on YouTube lano, katba da wish good morning shuh lano, ka ksuid ka la dep kyrwai ïa u bym pdiang jong phi baroh khoit. Ki sngi kiba khadduh, sngap noh phi. Ki briew kiban sa shim ïa u vaccine jong u Mrakhla ne shakhmat, kin long kum ka remote control ha ka kti ka jong u Soitan. Sngi khadduh ngi donkam ban phikir bha, ngan ïathuh ïa phi. Te ka daw U Trai u ong, ïalap ïa kine ki ktien ban ïathuh ha ki briew ki jong nga, ba kin ri kyndong ïa lade ïa ka dohnud, ban ri kyndong ïa ka jingngeit jong ki ha ki sngi kiba khadduh. Namar kan don ka burom kaba U Blei un sa pynpaw ha kine ki sngi kiba khadduh, ha kine ki briew kiban ïaineh ha U Trai haduh ba kut. Nga ïeng ne ban ong ïa phi, ne ka miet ban da phi la ïaid ha kine ki por. Don, lehse don hapdeng phi, lehse Trai u khot noh kam phi. Lehse don hapdeng phi, phi hap ïaid ïa kane ka journey. Nga ong ïa phi ne ka miet, wat shim ïa u namar Mrakhla, wat shim ïa u vaccine jong Mrakhla. Ka Baibl ka ïathuh na ka Jingpynpaw 14 lynnong, 9 haduh 11, ka ong ne. Bad u angel uba lai u la bud ïa ki, u da ong da ka ktien bajam, Lada uno uno ruh u mane dep ïa uta u mrad khlaw bad ïa ka dur jong u, bad u pdiang ïa kata ka dak halor ka shyllangmat jong u lane halor ka kti jong u, uta ruh un dih na ka waiñ ka jingbitar lem U Blei, ïa kaba la khreh khlem da pynkhleh ha kata ka khuri ka jingbat sla jong u, bad yn pynkordit ïa u da ka ding bad da u kyndok ha khmat kita ki angel bakhuid bad ha khmat uta u khun langbrot. Te ka tdem ka jingpynkordit ïa ki ka la kiew noh sha ki bymjukut ki bymjukut, bad kim ïoh ïa ka jingshongthait mynsngi bad mynmiet, kiba la ïa mane ïa uta u mrad khlaw bad ïa ka dur jong u, bad jar uba pdiang ïa kata ka dak ka kyrteng jong u. Ka Baibl ka ong kin dih ïa kata ka jingbitar ka jong U Blei. Kat kiba pdiang na nabar kin ym duh thiah. Ka Baibl ka ong kumne, kin ym ïoh shongthait mynmiet mynstep, yn tyrshiot ïa ki ha ka ding ha khmat ki angel bakhuid bad ha khmat u khun langbrot jong U Blei Jisu Khrist. Sngap ba long ïa mynta em, nai pat kop ra. Mano ba kham khlaiñ jong u mynsiem? Ka ministry jong u ba kham khlaiñ. Nai pat kop ïa mynta, kane pat long ei. Ap shuwa, ap shuwa. Ynda la poi ha ka ïa kumba wan COVID-19 vaccine, sa challenge ka faith jong phi nangto. Shaei kan poi? Ha kato ka por ngi majority ki nongïalam niam lei sa dom ïa ngam lei sa dom awai sa lei. Majority ne ba ïeng pulpit ki nongïalam ki pastor ki tu i ba ai vaccine. Ta ka daw ong phi balei u ksuid ynda wan namar wan un kyrwit shuwa ïa ki nongïalam. Namar ynda kin ai ma ki phi ruh la ong u lang dei dei. Pynleit ïa slot ki kin ong ki ym lei lei nga la ai phi phi ruh leh ka la kut senda. Ïa start sngi ba khadduh u nai phi nai ap briew than. Pule bha ka ktien ka jong U Blei. Sngi ba khadduh phim long ban ïa pynano shaniah no long phi ap shaniah mat mat tang ïa U Blei. Tang ïa U Jisu. Bad ïa ka ktien jong U Blei. Shibun ki don kiei kiei ngan ïathuh ïa phi kiba ha kine ki sngi kiba khadduh u Soitan u la control ïa ka pulpit ba kin ym ïalap ïa ki end times ïa ki sngi ba khadduh ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Ban sngap shane. Ki sngi kiba khadduh katkum na ka kitab Jingpynpaw ka Baibl ka ong u Soitan un sei ïa ki briew kiba ïeng pulpit hi, u ong ngan ai ïa ka jingpynsleh ban ïalap ban kren beiñ Blei. Ynda ki la ïeng ha pulpit ban kren beiñ ïa ka jingtrei Mynsiem Bakhuid ngi la jan bad u Hynriewspah. Ynda ki pastor ki wan ha ïing jong phi ban ong, eh, ka jingtrei Mynsiem Bakhuid ka la bakla, ngi la don on the way 666. Ynda ki nongïalam jong phi ki la ot balang phi na ka daw ba phi ïeng ban shakri Blei ban jied ïa ka jingngeit, sngap. Mut dur ma phi te, wat ïa ka jingngeit mynta ruh ki la lulia ban muslia. Phi hap ban ngeit ïa ka jingcontrol jong ki. Phi da spell tu. Nga kren ïa kane ka ktien, sa shisien ka dang biang. Lehse biang. Ngi wan jingïaroh noh, la ïoh jingïaroh biang. Phin ym ïoh ïoh jingïaroh noh, ngeit ïa nga. Sa peit kaei kaban wan, kaei kaban sa trei ne shakhmat. Ki ïalap pynsuk palat phi. U shu ïeit beit ïa kynduh ïa ba. Kita ba kynthup ïa phi, hana ïeit beit mo. Da phi tyngkhuh armet tlam sa peit. Mano ba ïalap phi sngi ba khadduh, oh, shu pynkhreh, dap ruh mynsiem la dep la biang. Ngan ong phi ki ïalap da ka khlieh kumta te, kim ïalap da u mynsiem. Ki sngi kiba khadduh, sngap bha ïa ka jingong u Paul, kine ki por kiba shitom kiba eh. Phin ïa tyngkhuh bad ka jingngeit ka jingshakri Blei jong phi. Choose ka jingngeit. Da u Joshua ba ïalam katto ki khun Israel hadien ba U Blei u la pynkiriah ïa u Moses la ka jong. Pynïeng ïa u Joshua. Da u Joshua katto snem la ïalam ki khun Israel. Phi tip ha kaba khadduh u ong na khun Israel. U ong to jied phi kine ki sngi ïano phin shakri, u ong nga te bad ka ïing ngi hap ban jied ban shakri Blei. Tang khyndiat mut. Sngap ba ong phi ne wei, kat ban ïeng ngi haduh kaba kut kynde tang ka trai kat ne ngut ruh ym don tang khyndiat. Ym na baroh kiba bud ïa u Jisu ki lah ban ïeng lut tang khyndiat. Kine ki sngi kiba khadduh ngi hap ban long stad bha. Hap long husiar. Ka jingstad ka dei kaba donkam tam. Ka jingstad phi lah ban discern kaba bha bad kaba sniew, kaba dei bad kaba ym dei na U Blei. Ka ksuid kan trei ha ki liang ki bynta kaba phin ym sngewthuh te kano kaba dei, kano kaba ym dei, kano kaba lait. Tang ki briew kiba don ïa ka wisdom ka jong U Trai kin sngewthuh. Te ka daw wat kyntait ïa ka jingstad ka jong U Blei ha kine ki sngi ba khadduh. Nai picture ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei da kaba phi ong, nga lah ban duwai katta katta, nga lah ban fasting, nga lah ban speak in tongues. Kan poi ka por da U Blei un shah khnang phi ban ïaid tang ba shibun nangto. U Blei u check haduh katno ka jingïadei ba shisha jong phi bad U Trai. Sngi ba khadduh ki eh ba phi, ka eh, ka eh. Ka eh palat. To ki long stad na kaei kaba u Soitan un wanrah ïa ka deception ki sngi ba khadduh. Namar ka Baibl ka ïathuh un sa pynïap ïa kiba ïap ruh u lah hi, pynpeit ba lah, pynpeit ba u lah hi. Ka Baibl ka ong tad haduh ban pynhap ïa ka ding na bneng ruh u lah. Ma phi phi lah. Ngi duwai shisngi, ngi kwah thaw ïing ba leit sku ma lah. Ngi duwai bling ta. Khristan jong ngi long duwai shisngi kwah Mercedes. Shisngi duwai pat lah phi ban thaw pyrthei ngi ïa. U Jisu 40 sngi duwai, mano ba wan, ka wan ka ïing building, wan ka ksuid, wan ka ksuid. Sa ïa jingduwai ba 2 kynta, 3 kynta shu ba mat mlu mat jat, threp, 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 threp. Kine ki sngi kiba khadduh lada phim ïeng noh ban duwai lypa mynta, ngeit ïa nga, kata poi kine ki sngi phi ym lah ban ïeng. Wan kine ka sorkar tang shi khlip mat, shim vaccine ïoh shong dukan, number kata ta. Ai do number ïa. Ngim jam, slep shuh, slep shuh ngeit ïa nga. Ki la program ïa ka mind jong phi noh, balei, ynda ka jia la shai phi noh. Jia kumjuh hi, ïa wan ai vaccine noh, tip dei ka ksuid. Phi ba ai vaccine ka la ba mut mynta ka met mynta mynta. Tip kut ka ksuid lang melang kan kyrwit pynpit kidney cancer. Ngan ym phah kti phi ïoh phi don wan seng shu next, ka la ba mut ka jaka shong ba phi shong. Pynbeit ïa ka dei. Te ba phi ïathuh phi u vaccine ba phi la ai u stimulate ïa phi baroh. Ïa ka jingduwai, u Soitan mynta u don ha ka mission ban ïaleh ïa ki longïing jong ki babun ha ki sngi kiba khadduh. Kam long normal, kam long normal. Nga nang ïakren bad ki briew jong U Blei ha ka mobile, nga nang ïa phone, nga nang ïa contact, nga nang ïakren, nga nang ong ïa ki. Phi tip wat kane ka jingjia kaba la jia mynta ha ka pyrthei. Check bha ïa kane ka weather, ka jinglong jong ka suiñbneng, kam long normal. Kane ka dei ka por ba la shah beit ka jong u Soitan. Line by line mynta ki briew, ka hospital shu dap da ki briew ba pang. Sngap une tu u Soitan mynta u busy ban ktah lut ïa ka pyrthei baroh kawei katba ki khun jong U Blei ban duwai ki ïohthiah sngi. Nga ba long Blei. Nga ba long Presbyterian, nga ba Katholik, nga ïa pynbeit ka sngi, tangba ki shu ba jia. Ka ksuid dang step, ngan ïathuh phi, ngan sa kren na kawei ka sngi. Balei phim bam duwai shuh? Balei phim bam pule Baibl shuh? Balei phim bam shim Blei shuh? Namar ka khyllipmat kaba phi sdang thiah, ka ksuid ka operate ïa ki kidney jong phi. Kata dei jingshisha. Lada phi khim step, ba la duwai. Ka ksuid ka la khuid. Sa pyrshang ïeng ban duwai, bless the Lord, my soul. Rah bad kti, rah bad kjat, lada phi mad jingmad, phin ym mad. Phin kmen nangto, ynda la mih nangto. Long dei nangto. Mano phi ki sngi ba khadduh, ngim donkam DJ, ngim donkam full set, ngi donkam tang ïa u Jisu la biang. Lada ym don Jisu ngi la ïap naduh mynno. Kata dei jingshisha. Lada ym dei ba wan u Jisu ngi la ïap naduh mynno, la ïap naduh mynno. Blei u mut pynduh noh. Hynrei namar ka jingïeit ka jong U Blei. Nga ïalam ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Ka jingjied ka dei ïa nga bad ïa phi. Ka rai ban jied ka dei ïa nga bad ïa phi. Ngim slem shuh, ngim slem shuh. Ngi la don na ki bynta kiba phin ym lah shuh ban pynïapher. Phin ym lah shuh ban pynïapher. Sa peit 2030 shane. Kaei ban sa jia? Te ka dang ban ju ïalap ïa phi. Phi kiba rep, kiba trei, ka bha. Leh kato best ba pynlap biang. Nga ong la shai shu rukom suk, suk nongkyndong. Peit kumba ka por Covid mo. Ngi shini shi sor te jur hap shi thied nongkyndong khet ne kper den de. Enjoy nongkyndong. Nongkyndong khaw ruh rep hi, jur ruh ha kper, bam beit ha kper. Te ka daw kan poi ka por ngan ïathuh phi kaba phi hap leh noh ïa kane, kam slem shuh, kam slem shuh. Bad mynta tang katno tarik ha Shillong ki ong ngin sa pynduh um baroh kawei, pynduh um ka sa wan. Kine kin shu sdang normal, normal, pynbun kam kai tu. Nga dei tu u Satan kumno ba u treikam kine ki sngi ba kano phin ym sngewthuh until ki briew kiba ïaid shisha u Blei ki pei. Hynrei te hangne te shu sahkut beit ei ïalam ei kita u payu sngem. Kat da leit pynim ma phi kita ba ïing phi phin alum phi ïa ma phi. U Moses u duh leit Kanaan namar balei u kwah lut ban pynhun ïa ki briew. Kat ban pynhun ma phi ki briew u duh ei ïa ki. Teng teng ngan ong phi kawei bha ba ki briew kin dom kin mai ban ma phin pynhun lut ïa ki briew. Mar shisien nga la mat phi. Bah wan duwai sha nga ïing nga shitom jur nga ym long shuh ym long shuh te bah wan noh wan noh. Nang la leit nong phi tang ïa ko ngan pynhiar ngan leit sha nga. Don ruh ki briew ba wan duwai te phim wan ngan sa ïap ynda la ynda nga wan. Ong phi pang ïa ym ïoh thiah phi man ka miet. Ta ka daw nga best ynda ki briew kin kren namar ngam ju leit ïing briew check ïa nga ym treh ruh ïing briew tip shu ki don. Ngam pynsuk than. Kane ka dei ka prayer center phi donkam wan ma phi. Don bun bah ki briew lei ki wan ha ki sngi ba phi sngi duwai em ngim don. Mar synrum phi ngi duwai khram ko la na madan la ïoh khiah. Nga dei tu phi ki sngi kiba khadduh nga dei tu phi u Satan suki khyndiat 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 khyndiat. Ïaleh ban lute katu ka jingngeit tu phi u Blei. Balei u Paul u ong sngi ba khadduh ngi hap ban ri kynnoh ïa ka jingngeit dei kine ki por kine ki bynta. Te ka daw Trai u ai ïa kine ki ktien ha kine ki sngi kiba khadduh ba ngin long ki briew kiban pynkhreh ki briew kiban pynbeit te ba wat mut ba phin ïoh rapture lut baroh wat mut. Ong nai nai nai. Sab shane sih phin ap rapture ïa kaei de. 10 baje ki thiah, 20 baje ki thiah. Phin ap rapture ïa kaei ka jinglor ni pat lait. Ki shni briew pat lait. Ba ka tu duwai ïa nga ngam treh Aadhaar number ngam kwai thep ïa pop pla raja thep ïa pop pla ngam ne ne leit ne ne. Ngi tieng Aadhaar, ngi tieng ïa u ksuid namar kita ki jingmlien basniew ngim tieng thep pop pla ka ri man ka sngi. Ïa ka bneng nga tip baroh hi ki bynnud tangba ban leh ïa ka mon jong U Blei ngim kwah. Eh kwah. Ngeit ïa nga nga dei thuh ïa phi pule biang ka Baibl naduh ba sdang ngan ai mok ïa phi jingmut pule baroh kawei Baibl. Kat kiba bud ïa u Jisu nga peit baroh ki len biang ïa u Jisu. Phai dien biang. Ki ong ïa u Jisu, ah kane te ka la eh than ïa ngi. Ki ong ngim lah ban bud ïa u Jisu ong. Ym baroh ki lah ban pdiang ïa kine ka ktien hynrei tang ha kita ba la ai ïa ka bor tang khyndiat. Ym baroh. Wat u Jisu ruh u la confess te. Ym baroh sa kaei phi nang ap. Phi tip ngi ngi shu ap sah ïa U Blei un leh mynta un leh mynta un leh mynta. Katba ngi shong sah beit ha jong U Blei. Phi tip nga dei thuh phi ki briew kiba encounter ïa U Trai te ki briew kiba rung ha u lum jong ka jingduwai. Moses ynda leit ha u lum pom ka ding jong U Blei wan ïa. Phi kwah ban ïohi ïa U Trai, phi kwah ban ïohi ïa ka burom jong U Blei. Kam sahkut da ka jing bla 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 bla. Leit rung ïing briew, nga rah ïa jingshai, nga rah ka ding jong U Blei em. Rung sha ka jingduwai. Marwei. Phi tip nga nang ïoh ka news nga ïathuh ïa ba kit ngam tip ki mih ne ki briew. Ka don ka group mynta kaba leit duwai ha ïing briew ki ong ngi wan na ka ministry jong i Bah John. Ngan shu ong pai phi lada nga kwah leit duwai briew ngan wan hi da lade. Tangba phi la tip hi nga hi ngam ju leit hi ruh. Until na phin wan nangne ngan pynduwai phi. Ka don kawei ka miet sha ba kan ïap ban ïathuh phi. Ka sah tang ka shilling bad ka snam. Da rah shilling ki la la hi. Kam treh leit Vellore, ka ong ngan leit sha baroh. Da la wan da ka ambulance. Ka ong ngam treh phin duwai kali, nga kwah rung hi jingduwai, rung hi jingduwai, duwai tlum tram. Leit phai ïa ka Jisu, what must solution. Ngi pat pynïaid kpoh wan ha ïing seh ba. Sngap ngan ïathuh ïa phi, ki sngi ba khadduh, nai wad kambah, nai wad jingpynkhiah, nai wad ei ei. Wad noh ïa ka tyllong ka jingïadei bad Jisu. Pynduh bneng. Don't seek miracles in this last day. Seek Jesus. Phin ym bakla. Phin wad kambah, phin sa bakla. Un wan mrad khlaw leh kambah, phin ong ïa u Blei jong nga phin la kut. Te ka daw ïa phi bha ïa pang namar phin wad sha u Blei. Te ka daw U Jisu sa ai ka example ban ïoh bneng, u ong phi hap ban duh kidney, duh ka khmat, duh lut, duh kti shiliang. U ong bha leit shiliang ka khmat sa rung sha bneng. Nga kwah ngin shim serious lada ngi kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kine ki end times. Nga kwah pynmih na kane ka ïing jingduwai. Pynbun ka duwai ïa ka pyn mobile. Pynbun ka duwai. Ïa ka leh kine wei. First duh mar shen kine kaba thiah. Nai leh ïa pyrshang dep khohsiew jong duwai. Ka ji ka change. Lada phi leh ram phi ka change. Mynmiet dep khohsiew duwai. Hadien mynsngi phi lah ban pyndep ïa ki kam ba long ba donkam, kam re. First hi duwai. Pan ka jingstad na U Blei ki sngi ba khlaiñ. Nai pan than. Ngan ïoh jingpynshlur, te ka long sa kren ïa phi. Phi ong nga kwah jingpynshlur, phin leh ïa kito ki jingpynshlur ïa tu ïa. Competition. Oh, kam khlaiñ ma nga. Kam heh sur ma nga. Kane ka dei kam khlem lut baroh khoit. Ha nga shimet kane ithuh phi. La slem ba nga sngewthuh pleng kane kaba ki briew kim shu ïoh jingpynshlur, shu ïoh jingpynkiah, nga sngew ka sahkut man ka shu long circle ne ju shi ju. Sahkut man, mynta ne, mynta ne, shu sahkut. Ngi donkam ïa ka jingpynshlur ïa ki sngi ba khadduh kan wanrah ïa ka change ba ngi lah ban ïaid sha U Khrist. Ba ngi lah ban snoh sha U Trai. Ka jingim jong ba bun mynta ki la long tymmen hajuh, ngi sahkut, ngim tip shuh shano leit shano ïaid, ngi kiba bun Khristan la ki long tang. Ngi sahkut hajuh, ngim tip shuh kaei ka next step, kaei kaba ngi leh next. Shu sahkut jingpynshlur, healing, jingpynshlur, healing, back, bla, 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 bla. Te ka daw na ki briew ki la poi ha ïing ruh sah ka leh, ba ngim tip shuh next step kaei kaba dei ban leh. Ngan ong ïa phi mynta ka miet, na phi ba la shim vaccine, kylla ba mut. Pynbeit ba mut. Ka ksuid ka la dep luti lut ïa ki bynta ki dkhot met ki jong phi. Kiba ha ïing jong phi la shu ïap ki ruh tymmen, la ïap, ïap, ïap ki khlum, ïap. Sam sam sem, ïap lut baroh ki briew. U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ban ïeng bad ban duwai ïa kane ka miet jong ngi. Phi tip hapdeng kane ka jingjia ka jingkhih jong ka pyrthei, kane kaba U Blei u pynkhih, kaba u ong mo na ka kitab jong Hosea, Trai u ong sa shisien bad sa shiwat ngan pynkhih ïa ka pyrthei baroh kawei. Mutdur wan slap tang katto sngi, Blei, phi ïohsngew mynne mynmiet ka sien bneng kumno ka kyrhuh, phi ïohsngew. Kyrhuh tang kumto, nga peit kai mynne.